Kisamna thepkam na kaleng ki jela na kadong riboy pat ka jela menta kasi kila penpau ka jing ngodiaw halor ka jing keno bala penmi sop yaki kerteng jo kisamla ki basha jiet pan yakunya ka personal interview klam ka jing tip jong ki wei pat kisamla thepkam wala ki don bun ngut ki bala thepkam ha office UDMHO riboy district halor ka post staff nurse but storekeeper katkum ka jing penbena advertisement na ka office UDMHO riboy district kila don pratali ki post balait bakentup kaway ka post storekeeper, henry teliki staff nurse PHC CHC, bat kaway ka post staff nurse RBSK. Henry ka bapenlingo nganya kisamla thepkam menta kasngi, hadin bakilapoy ha office UDMHO kila ipenban bakila don lupa ki kerteng ki balade penmi, banyakun ya ka personal interview. Haba keren kilat patai kubor, kaway kasamla thepkam jong ka post staff nurse kala penpau ka jing sokya ka bajurban poi ha office UDMHO, kalam ka jing pentip ki samla thepkam la penmi lepa yaki kerteng jong ki wei pat ki samla ki bala syajiet ban yakunya ka personal interview. Kalam da penmi ru haki website, haba ki samla kila persyang banwa jing tip bat katay ka jing le jong ki hakate kasngi, kalong ka bam don nong rim namar naki henry teli ki post staff nurse tang sangut ki bami kerteng, bat kala biang bantung sundan daki te ki samla ki bala mi kerteng lupa la ketika samla. Nakaliang ketika samla, kala letru ban wat jing sya syanu ki kerteng jong ki wei pat ki samla, haba ki te ki post ki de ki baklam da yele exam. Ho oat ya ka jing thepkam don ki samla ki ban sya jiet bat don ro ki ban sya kentaj, henry ka office UDMHO kala de ban pentip na du bastang bat de ban penmi da ki kerteng. Henry ka te ka jing penmi kerteng tang san ngut ban yakunya ka interview ha ka post staff nurse, ha office UDMHO ka de ka bapen subas new ya baro, bat kam don jing mut ban penlong ya ka personal interview la ong ketika samla. Da ka baben rap, ban nakaliang ki board ki depan page kila pensyai bakila jiet ya kita ki sangut ling baki internal marks udak jing keliba he hakmat ki samla thepkam hakate kasngi kalong baki jiet na ka internal marks ayu haba claim yale exam. Syuk ketika samla kalau ong rubah ka advertisement nakaliang ka office UDMHO kala pani ki betray kum ki staff nurse haka por COVID-19 bat ki bedon experience kum balai snem bat ka bas ngolingo kalong syanu kita ki samla ki new experience hadu alai snem betray kum ki COVID nurse haba COVID-19 uwan lin shop tang kum bashi snem ni ar snem duna halor ketika kenrum kenram ka balami haka bayadai bat ka personal interview ha office UDMHO hadin ka jing ujor ki samla thepkam nakaliang ka KSU hapa ka jing yalam uba John Lingdo President kanong po circle mentakasi kilalet marmar sa office UDMHO hanong po bat pensangi mardor ya kate ka jing tungkam bala pen subas new ya baro kinong thepkam baki de ki brio ki baladon lupa bat de ki brio jong ki minister bat MLA bat kenturu ya ka office UDMHO bat de ban ajing sya halor kate ka benta bat ban penbet ya ka kenrum kenram ban sangi syua ban penlong ya ka interview kat bak kimpat la ban penbet dan dia mention hang like shortlist candidates. Oh, ada dia bikin mention dia kita ngilas tu. Amar hak jing thepkam tu mah. Kidan ki basha reject, kidan ki basha ban kidan ki ba confirm ban yo ban appear ki interview rai hang ni minta bade kalau unfair. Sekawai ru kapus kelak judul tadi shortlist candidate kilami isan ya. Ti kemut mento ini suban nek tak interview. Am harus tap baik itu oleh strong department, itu oleh strong department, itu oleh strong department. Dan kam suban interview na baba. Dak kumlu ke interview kumku ki kam pe kawai ka post ki nole interview di kau di hazar mut chu am not di spot di kau dan am Henry handi pada Henry tu di post sangat kita shortlist candidates kalau mut kumlu tentang tang selai itu tugas list jong kita ki candidates mana interview ni last tu ba kanite kalau unfair te tak katahi te dan jembatai hak tu ka advertisement kadeka www.nrhm.com tahi jong kariboy dan ni hak tu advertisement kan nang ta ki pan ru ya ka 3 years experience ki badan hak covid dok perkhat fi covid 2020 to 2021 tang almost 1 year and 1 year and a half tang kun tahi undan covid mano ban your experience do 3 years in covid dan sure ki pan ni kataru kawai pan covid experience lies nem to andang lawan ni bre ki ori ni ba nila pek na kita ki internal marks ni internal something kita ki pek nang ta rai hang ko ta ki internal marks ha kata hang ko ta ki internal exam ba ki pek ki ba in sama peer exam e step de documents dan kam reject la de reject lo pan ko te kalong e ke ba snow dia be pangiwan session ni tam yo tam de interview nakalang sang KSU na po sakil
bagi jing tip na ki samla boleh ki ba wan interview ke office di MHO ba dan kita ke jing interview ba kam baik guarantee kad ba kapus kadan nyo teli kad ba san teli kala don lepai kerteng na kalian kaseng ilawan soi hab kata bagi lawan pesengek sendan dia kan dia ke jing interview na kalian kaseng im kwa ba kajing tungkam tungjam kan no seliang mat im kwa ba kibru kiban yo kami yo jam ne ba kilat del pa kibru jong minister MLA kumbang ile yo jing tip adin bagali kendu ya office juga di MHO ya pensai ba kajing interview kami sim tang itu kibala biang ke notification joki nah kalian ngaseng ina pensengek swa sipor ya kan dia kajing interview matat adin ba kila pembek da kembay nah kalian jukiro kila simi karai makin sengek swa makin sa pembek adin nah kalian ngaseng kentu ki office juga di MHO bakin penyat ranti ya ka jingir kum interview juga kam today ben yo ya ka hak jong kitu ki badai ban yo om ban yo da kitu ki bru jong ki bru minister jong ki MLA ladon kerteng kum bang yo jiktep